play pibaban ya kini ki dekat dengan senong semla kami don lang de nagalang jungi kum kebot habangiwan hang ni kebot bangi kwa ban pen I ya kani ka sistem ko bapi le menta kalong flexible tingiro la sai le sisgi ngin saparsang ngidon ki market committee hang ni di ngidon hang ni ki rang ba snong tingi kini kidon liki jong ki caka tingi request ki ba ki ru ki desim mentalang ban le ye kani ka komposer ke jong ti ko pila le hang ni pila persang di kani recovery center ko pila persang tingi rungin sepersang sejuai tingi dengan municipal board rungin sem ye kani ka benta bangi hap hi ban sem ye jingkit kli nang benta for time being gomba ang kong lari kadai ka arpanai tingi hap hi ban ya ayu bat kini ki recovery center hadin lang tu bat dating in ai ti bat seki bikin ya ayu te ngin sapai kai ka babahatam ngin sapoi sejua ngin se song man perkat lang kai ka babahatam te nagle juga kamu chairman ngasim ni ka jingkit kle nagabanta juga ni ka kam namar ba ngis ngutu ngim dan landfill nakataw ngi no solution de tang recovery center but scrap center tang kataw bingila ban le imla shu ki badan jimai ka kya ira sha ka landfill but minsa ber ha ka landfill Rekombat suban ni i for large for bandi pada ban market iki sapat ngidon kam ban yo ban agriculture te dikilayo e katu ka testing lada kasbo jengki kalabiang means ka marketing kilala ban late mark ikina bandi kasbo jengki no hado minta empat dia ka testing result ki dang up ya testing result training ki wan ai ha kane ka japan But at first thing you trying in Duncombe, so you kata hika awareness program, but in Tasmotu you keep back. Ngilong ready ni. But without awareness program, you know ban started ya kan itu. Nomor first lada awareness program lada ngimyo ban Tasmotu you keep back. But in Duncombe ya ka segregation ya pipe ya kan ka waste recovery center ka jongi. They can get halor by day, but kan ka process la ka procedure ko banyo. Ya kumno ba in le na ka banta kini ki bio waste but kumno na menta kini ki non bio waste mo te kumni hapo umpling example hapo umpling ya ka bio waste mo ka kanyut ka bapot mo kitchen waste bami ka collection nile tak sisin sitayo te katu ka collection nomor lalong kum bangi pen segregate lupa na do na ye tingi wanra hang ni hapo center andala wanra te lese hapo center nomor kumbang om mo Inun la bandong ba 100% segregation kilala ban le bila yen te kintan bet ba ki plastik ki barit ba kum tai ba kin sakun te ngile ya ka 20% segregation hang le percent ka jongi andang la de le ya ka segregation kata 20% de kalau 100% segregation ya ka waste bio waste te kidan kini ki jingkle ki ba ni haban mix mo kanang ba ka kanika kanyet kan numsma ka batkan penkloru ya ka kun pedam ka jongi ban penkela sya ka sport te kumbang kong ya kadon kani ka bangi ong rice bran bangi pendankam te ka topsoil kendian nang ta ka IMO te ka lab but charcoal powder te andang ilan mix lang yakini te ngilan mix ba andang ilan da mix yakini bar khoi te ngi set up ya ka vertical composting ka bangi sna de kisit nomor ladang isna da kalentang tang arsen pedam license pedam kelap udna te kisia ki khamne bat ki long lasting khna bakan khamduna ka jinglot jingsap ken te andang la setup ya kate ni ot kumba 4x4 feet khna ba ka setup jong ka vertical composting ka long 4x4 feet te kadon kate ka chimney ka bang ibu hapdeng khna ba ka aeration kan don lang hapdeng jong ka nyut ka bang ilabu na kendang ka bang ila dap ban mix Tengi set up kumba 6 feet ya kata chimney, hendai ngim top reh hadu 6 feet, nomor yo kam light layer show. Tengi set up ya kata hadu 5 feet. Tengi pedam ya kata kumba nyaw hadu suppose ni. Anda ngila ada pedam ya kata first do ni pedam kumba nyaw hadu suppose ni. Anda ngila ada ya kata ni dismantle biang ya kita kisi baru kau kenang bangin nyaw pen sapriang biang ya ketika sebuah. Ya kenang bagi tu ki molecules berpresent hapo ketika sebuah kin nyaw layer kin Dia hadir nang tu ni tap biang pat ya katu kacu kasbo ni thap biang ni pedam biang sa another 7 to 10 days biang hadian cho katu ni dismantle ya katu ba rakhat ni pen sapriam ya ka ni tha ya ka kenang ba kan long terkhong ba ni tha ya ka kumba arsni laisni hadian ka jing tha cho katu bangila da tha tingi saya kunro ya ka andang la dap kunro
tengi sayo ya ka final product ka jongi te ya ka tu pat ni dem te kumbala ai da ka government rate di ta ka ai lai po tingka kilo tengi ru da ka tu hi ka ju ka rate ni ya di menta ya di menta te nak leng jongi ni dang ya tang hapo snong ni dang di tang hapo snong te ndai lada kidan kiba no le sing yo banyak kenduk ki kiba kwa ban sim na kamta ban utilize for marketing na mata jong kiru te ka tu pan ka don la ka jong ka i ka mau di sagat itu ki merat mo la ni ki jingri ke bangiri te kan ni de bangine na ka bangi kle be hang ni te kam dan chemical e be am te kan ni pa ki don ki juice ki fruit juice plant juice but fish amino acid kini pat ni pandan kam ha kapor ba ngila sedang bantung jingtung kamtam ya kapor bangi tung ya kisinti mo inde ya ki yu kumpi te andang ngila dat pedam ya ka te ngi jarno te ngi sabu pada kini ki bitor te fish amino ada ka yu kan apa dan hapo ka ni ka soil bangi bantung jingtung te kadon kan ni ka plant juice pat ngi bangi yo ni te ni grind ya kita kalau kejo ka sistem ka prosedur bangi ferment ya ka lani bangi kle ya ka te kumbangi le ya ka fish amino acid ni kle bat ka mithai te ka ratio kalau kumju hi 1:1 ban mengkata ladangi kle aspasan program uni lang tanam aspasan program ka mithai lani tu ka gor te gadan ni fruit juice pat kade ka ju hi ka sistem ka prosedur bangi ferment ya ka andai dai da kiso te khnang ba ngin pulut than ya ka pisal ban thiet de kiso badang ba ni sim de kini kiso la put matang kiso bathian mo nama ladang sim pada kini kiso ki bajau te ka acid jong te kiso bajau pat long kam ba nama ta ki jingtung ken te sim de kini kiso ki bathian te kini dai nama ta par bangi thung jingtung ka fish amino acid kuma batai ka dai nama ta ban neutralize ya ka acidic content halor be dei plant juice pat uyarap namta kini ki jingtung ha ka por ba udang khi ban chilut ma da dei gi suntiu ha ka por ba zdang ban khi ban chilut tingi the ya ha tu ka por ni mix lang ke hang tu te don ni plant juice pat udai anda ulas dang ban phu la phu suntiu hati por ni ai ba kham phu ba te kham itanan te kadan pat sakani ka kawai kani pat dei namta bangi pendan kam ha ka por ba ni kle ya kani ka wet waste ke bangyo kani ka bio waste mo kani de ka lab ke bangyo ka lactic acid bacteria kani ka yarap na ka banta ban penduna ya ka jingsma mo ladang im ai kani ladang ile to ka mixture bangi kle ka rice bran ka charcoal powder ka mo bat ka ai mo maknaru ladang im ai kani pat ka kani ka jingsma mo kamja kan kani ka yarap na munta ka jingsma ban penduna ka jingsma ya jong ka wet waste te yakani ru national lingba ka umsat khaw ka umsat khaw ka ba ningkong do ba ngisat te ngi jarno ya ka tu te ngi bu ha ujok mo ujok plastik te ngi sisni lani arsni ya ka tu dakna ba kan long stable ka tu ka umbar okhat tangba for example mo kumba menta kala don kum ne te kani ka top layer ngimsim te ka kani ka bottom layer ngimsim ringsim tangi ka bana padeng jong ka tu ka umsat khaw te ka umsat khaw ni khle lang bat ka dut te bat ka mithai lani ka gur ni khle lang te ka proportion ka long ba silita kani ka umsat khaw ka ni mix lang bat ka dut ka basan lita bat ka mithai lani ka gur ba san kilo te ka ka ratio ka bangi khle tu te ka tur ni ferment kumba rio do nyosni hadien jong ka tu te ngilayo ya ka raw product jong kalap dangi yo ka raw product jong kalap te namar ba nginda pendon kam man ka pot nomor man kas ngisbu ladangi pendon kam ladangi haban sna lada da katukar ro temu ka jinglut namenta bangin hap thit dut thit mithai kan puan kan lut puan kan te khnang ban penduna ya ka jinglut ni khle na bat ka knang bangin yo ban pendon kam pat man kas ngi kan na katu ka ba khndiat ni yo ban pendon kam pat long ban baat ni na katu mo pen kha mo la long pen kha ya katu kini de ki mixture ki ba ngi pendon kam na menta ba insna ya kini ka sbo khang tu de beli Tangga benta ka bapedeng. Namar ka bahatray pendon kam. Tu yo tu ka bapedeng gum no. Haptan do pipe lele. Kumenta de ngi labu ya kani kum tu kala long stable nem. Ha ka tu por belong stable ngi kum da kini ki jok. Tingi tap ngi prung bet nem kala no betang tu pedeng. Namar ka tu kan sakhi bana jrong kam de bakam ki. Tamala long bangi yo tek tang itu bana pedeng pat king kali ya. Lani ngila ban the no shwa tang itu top le ya ngi shu the no shwa
tang ba ngim dei ban pen ki than pa ya tu ba syapo kan kan ne ka ba syapo te le si tu ban ajrong ni the no syat tang tu ban ajrong kendian tengi sa sim pa ya tu kin dong da katong long dang itong ka khamsuk namar ni don kam itu ki molecules ki ba present ki ba don hap deng te charcoal powder par ni panon kam namar ba build up ya ka nitrogen hapo kasbo te plus nang ta absorb haju kapor absorb rehi tu ki wet waste ban penduna ya ka jingkti jongka tu kasbo par haju kapor le si lada de ba tu kasbo ru ka duna sapa palat de charcoal powder hi ba provide ya tu ka hang ni tang sitrok ni nang damang idang sim tang jo kasnong la jam Tang jong kompling. tang jo komplit Sitok cisni. sitrok sisni Bila ban le bo nagata katu ni le bi baro khaji kum tu namar kawai long bali ba jingsha hang ni jingsha ka system ka bun kum nu ban le ban snas bo andre ya hang ni habang ni pet ya bangi perkhat ya ka areas nama ka area jongi kam de ka ba he no ka area ban sadap te kani ka vertical composting ka de ka basuk tam namar ba kambam than ya ka space kum banga pet ni phisia mane ba ka te baro khat setup ka te ka de sautan te jingsha la dangi pet nang ni kam nim ikop ban ka de sautan te ka de sautan ka te complete ka te baro khat ka space ka duna ban ba te mut kat ka dabun ka wisru long nila ban accommodate kani ka area ke atrai ka tu ka don la ka separate kumno bangin le kat kum ka solid waste management rule aja kan rio ka keren shai ba ka segregation ka mut ka jing penya khlak ya ka yun ka dei ban practice man la ubrio la pidi hayeng pidi ka school pidi ka yung mani pidi ka yo kan no ubrio sisin ba ula apen mi ikan yut chabar udi ba ta ka put ba na do na yoru kin ha bandan ka system ba man unong song dukan haban budas ben hapen ken lada udi bri uba peni bon ya kanyut ot to bu kham he ka borti yut ot ada de kanyut ka ba bon ka plastic bu ya ka blue bin ba kham he kan ka shong kat kum ka arrangement ba pipin ya ndai ya ka segregation tingim la ban lat manu sisin ba pila pin minyut ka segregation pin haban pin ya krat na do na ka telong ba pipin mi Irgo ikon ada teranta dan berkuat kan sim training. Kan nongon pun sim training dan try sini juga ingin apa dan sepengut. angin Ini armut, ini keramut. dan dade ba kumbang om ne no astu minta ba pikli mene ro piom ba pik slide ba yo sim training tang ya ibe arngun katu kam dai ka numbers doesn't matter bagi ban I training andre ka dai pa jakitu ki brio ki bawan training ki suan just for fun ne ki wan na banta ka jing trang ba kin learn shisha kan andre la da ki wan life hong ru at the same time ru ka dai ka joy ka training in I to baro life hong ru kam dai ba training kan different practical ro kan no namar ka training ka pampor namar ka don practically ka bangi ka don ka practical but ka theory Tang mo sema la. nakaliang jong ka pemo kum yakini mo na example yakini nakaliang kasnong ki ong ba togin ya persyak yang kata Congress Recovery Center mo tikila ay ngi ka jaka hadin ba kila ay ka jaka kila select ki khna ki balong dedicated ki ba kwa shisha ban tray ni kam hadin ba kila satu ba kini ki khna ki long shisha kita ki batmu ba kin long or long shisha ya kani ka project tengi ay ki ka training nakaliang ka project nakaliang nakaliang ka Swachh Bharat ka ay ka baiting ka ban shna ya kani ka semro hakaju ka poru ka baiting karu ban ay training kini ka jingro jing sap baru khat kan no don ka Swachh Bharat tamah tang hadu arbana kan ay support iki hadin kata pada kini kila ala ban mi na ka pisan na kan ka yut bampot kan yut sbo kada ka tu kis support ila